deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai na pa na ha upra lama ngendra ha upra ka Voice of the People Party VPP ka don ka jing kmelenti ka bakraw banle bha ka election house name R1000 arpopra nadu bakaliyo samut ki MLA house name R1000 arpulai bar ka jingjob ka bakraw ha ka election lok sabha R1000 arpasaw nashlong ka parti kala plengkreteng banye khun ya baro nri photli ki kam MLA u presiden ka VPP uba Arden Milar Basaimo ula penpau bakas nem R1000 afra kande ka ayom jongki regional parti bat ka VPP ka temu banyo ya ka jingjob ka bapura bantau surkar hi dalade kumbau ba Arden ula penpau bahang ni bakwa bantau surkar hi dalade kumni pai bang ngide ban sutu ngide ban mut baj hau pra direct ka VPP kala pensyai bakan nom sim ya ki nongelam na ki we ki parti tang banyo job election kan kurup tang ya ki katu kat ne ki basutu bat ki babat ya ka riti bat ka thong jong ka parti VPP clean politics ka parti VPP kam kwa ban thit ya no kam kwa baki we baki manjon ha ka ne ka parti ka jong kam namar ba ka parti ka balong kumta ka de ka we ka parti ka bakwa shisha ban sin shar hok hapo ka jela me clear ka jongi wat gab ya gine ki parti NPP gine ki parti buteng hagino gino ki kamru ke shu buteng bai hagino kamru dena ka jingjob da ka jingtit kandidat da ka jingtit MLA da ka jingtit briu ki job ka bakum kata om de ka jing sin shar hok ka de ka jing sin shar pap jadi pai ba ada ki job kum gini ki briu om julong kata ka jing sha keren kum pi pai ba hang sha pide man supu bahaya kata ka Voice of the People Party VPP kala pen I bakade ka seng ka baklan bor bha ha meklia ka VPP kala yo ya ka jingkershan ka bajur nagi pai ba ka bala penlong ya ka bakan long ka we ka seng san perthai ka baklan bha ka seng VPP ka pen I bakayeng na benta ka hok bat ka kenhun persya ya ka bamsap ane ka jingpentrikam da ka bor pisa ha ka por election ka parti VPP ka pen melut ya ka jing bamsap jong ane ka sarkar meklia ka jongi bat kum juru ya ka ne ka jing thit brew ka jongka ya ka ne ka jing thit candidate ka jongka ya ka ne ka jing thit MLA ka jongka ka Voice of the People Party ka pen melut shrap barok kine pi ba phil de ban spu ya ka ne ka Voice of the People Party ka pen melut ya ka jing bamsap ka jongka ne ka sarkar meklia ka jongi tang kata perlok phil de ban spu ka jingila muba Arden Milar Basai moy kala pen slur bun ki semla bat ki pai ba bania snok ti bat kane ka seng bun bah ki khna semla ki samla ki bala snok ti ha ka Voice of the People Party balai ki snok ti namar ki kwa ya ka jing sinshar ka bakhuit ka babha hapo ka jila meklia ka jongi kata ka jing sha kren ki brew ki bawan ha ka Voice of the People Party ki de ki brew ki ba perkhat jingai bat ki de ru ki brew ki bastat bat ki perkhat ru ya kalau we ki khoni ki jong ki la shai om tang ya bantai simen kane ka jing sha kren ban nga ong rong ne nang bon bah ki brew ki badang be ha ki we ki party kham tam le chapo jantia ki dang bon bah ki brew ki badang be ha ka party NPP nang bon bah ki brew ki badang be nya ba Arden Milar Basai mo ba Arden to bolong kumta ba Arden te ka jing kren jong ba Arden te kam don nong rim ki ong kumta Henry Wadji pen sngap ya kita ki don hi katu kat ne ki brew ki ba ben ki ba kho ha ka Voice of the People Party Henry ngi ki babun ngi de bon sutu ngi de ban net scam ngi de ban yang scam ha ka Voice of the People Party ngi de ban penjok put house name R1000 arupra balai akaran chikaran ya ga video banelap shapanga Voice of the People Party namar banga IE ya ga Voice of the People Party namar bangam kwa ba piniklet ya ga Voice of the People Party akwa ba pin mau mit labat si hakapor ki banwan hadu endala poi kata kapor kasngi kabangin wut